Don ka verbal information ka baong ba chisnam na suspend yang but kata ka pau haka jing khot ka PP men tagamit haka bagat ni ka city plat ho na kaleng James S Lengdo ba de working president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bakan don ka PP meeting jong ka Congress Party haka bala khot baro khot chi pungut di MDC kat ba yang klem khot shu te kani ka pau shai ba ka don challenge but let's say gila ban pen poi shanga ya kata ka communication pre hadu mentang part receive officially ya ke jing sonjo pila da kani ka ada sisa ka to ka rai ka bakat do ban suspend fe nagaleng junga ngam non kanunu jis ngau namar ba kum ginong mi kmat ngasung ka ba kut hi ka kamjungi ka long bangin stick iki issue ke balong ka interest na ka benta babun balang te lada kani ka lasha le se piyo ban pedang ni ka shiti kebuan bala pentikina la suspend fe kumno pin shimi kani karai pin biteng kum kot hapok suspension pi lada suspend kanum affect ka jinglong MLA kanum affect ka jinglong MDC kamun kan continue ban long MLA ngan long continue ban long MDC ngan continue ban long CM ada ngayo ka confidence jong ayeng am ko jumur jonga kum kot jong ka congress nama kare kisis nam le se ken observe choi pi ha shwa bakin pes kambiang kum kot bapura ha kum no pin pinyai biteng ban long kot jong congress naman em la suspend ka jingmut ka long banga ngamde ngalong sipor la de la ngamong shu kot jong congress sipor tani ka pansawan ka syong haki tenri yaki issue hi ka badai nam ta interest cuma bon balang nganum compromise em ko jumur jonga pi pintang biteng ban long kot jong congress hadin chisnam i kan ada dekat kapor ngamsa decide ya mata fi priang ni am yang ka kumar kum kejinyo jentik jong pi yang mata fi priang ni am ba ka kongres ka suspend ni na pi ya kan ni kat kum kidak kishin ka pau ba kadon bejing sisya bali ngongum ta kawan soning kong ka jing pentip syagi katu kan ni MDC jongi banong ba pihak ban poi ka PP meeting sibit namar la suspend ba pensinan chisnam ba sibit ngin jit no da weu PP bagata ka pau syai hakan ga sitiru bagi khot PP meeting klam pentip shu yanga habam pentip shu yanga kamut indirectly it mean I was kept suspended. Otherwise on what ground they will not send me an information that there will be a PP. At the same time ka PP jungi kalajit PP leader yanga uske triu di ba anil Antonio Wal ban khot ke PP ka di ka kam ga jongi kam di ka kam jonga party. Small example laban khot CLP ka MPCC laban khot CLP ka MPCC very wrong dia ka pau hi bagi dak kishin ba kamut ngahaban ngai ba kadon ka suspension yang handle dam ta balikin khot yang ba aro kumnu ki violate haba ngadeu PP leader kumnu kin khot PP maki kilaban khot CLP no they cannot convince the CLP so they cannot convince the PP. So whatever decision taken by my colleagues MDC, kata kadi kajing sengau jongki, I cannot say anything right now because now I am still a Congress until unless I receive the suspension order.